Kajantia National Council Central Executive Committee kabahapo akajingelam u President uwa Sambor Milingdo kala led ban ujor Shakatanat Meghalaya State Pollution Control Board ha kabayade bat ka public hearing jang ka company Shri Cement Limited kaba ansapanlong ha ka arpu atarik ubanai jemmang arhaja arpunrio ha elaka Nongkle East Chanty Hills District. Habakran shikipathai khubor unong yalam ke JNC usambor milingdo ulet ho yekimat ki bakaseng kala ujor bat ongru ba ke ei ka bangilap shu kalong ka basngo thamula hadu kata bakum bapaw hapo ka notification ngisngo phla bakumno yakani ka terms of reference kabala pedyang ne approve ha Gujarat ken wan le pat yaka mining hapo ka jila Meghalaya namar yakani ka benta hatu ka pedyang ne approve da ka State Environment Appraisal Committee jang ka sarkar Gujarat la mo menteri kam hapo ke jila Meghalaya ke jungi dia kane kala long ka ba ikam kai hadu kata te kumnu kine kitana trekam beper kata nadu ka SEIAA MSPCB ki badai ban pet ya kane ka benta hatu kumnu ki klam da examine ne bishar pnya ek kat kisla hashwa bekin bin bana bakan sedan ka public hearing dia kane ka long ka ka bomla ban pdiang bat kat kum kane ka benta jong ka EIA ka badan ha ka section iwei pan saw jong ka EIA jong ka Shri Cement bat ka jingkam ka Shri Cement bat kane ke jing pedyang ya ka term of reference kabada ka sarkar Gujarat kane ka de kamat kabala ban penyap lupa shwa ya ki ba ka Shri Cement kala penbiang bakumno ka approval ka bayo na Gujarat benta kin pentre kam hapo jila Meghalaya Shu laang baka Shri Cement kala aya kane ka EIA klem ka mining plan bala minjur da ka Indian Bureau of Mines ya kane la yatho ne penpaw hi katkom ka EIA jang ka company ka seng ka kentho baka par motion hi ka ba klem dan ka mining plan kamla banyat shakhamat katkom ki kindon jang ka an tuangin sngap shu ya ka jingkran u president ka GNC halor ka jingpen khenyan ka company Shri Cement Shaka Meghalaya Pollution State Control Board halar ka jinglap ka jongi ba kibun kene ka hapok ka EIA report jong kene ka Shri Cement nak benta ban pelong ka public hearing ha by day bat ka mining ka jong ka bahai adu ars pa khanyo hektar ka point ka banengkong ila penpaw ka jingtho ka long halor ka jinghe jong ka jaka ha ka jing shisha arhajar ars pa khanyo hektar kala de ban hapok ka kategori A hendak ka bangilap kalong bakane ka company ka panhab ka hapo ka kategori B1 ta karkum ka EIA notification arjan riu ka kransya ya kata henre bangi ya kendu bat us sekretari jong ka pollution board la pensya yangi bala don ka jing pengkela ya kene ka notification house nem arjar arpuar ta kala long ba hapo arspa san peu hektar kadang hapo ka kategori B ta kata ka de ka wait ta ka bangi lap susu ka long ka ba e-comedy ngila banang mo ka ba e-comedy hadu kata bayakan ne ka terms of reference mo kata ka TOR hakaba ka State Environment Appraisal Committee kala approve ka day bala approve hapo Gujarat kat kum ka bapaw hapo ka notification tengis ngo phala ba kumno ya kane ka terms of reference ka bala approve hapo Gujarat kinyele ya ka mining hapo ka state hapo ka jila Meghalaya takanehi kalong ka ba ikam kai hadu kata ban pej ba kumno kine ki department ki ba pher nadu ka sia ka pollution board ki ba dai ban pej ya kane ka banta kumno ki claim examine ya kine ki court kisla hashwa bakin penbena bahkan sedon kata ka public hearing takanehi kalong ka ka bamla ban pediang bat kat kum kanehi ka we ka banta jong ka EIA ka badon ha ka section 1.4 jong kane ka EIA jong ka Shri Cement takane ka jing kam jong ka Shri Cement bayakane ki terms of reference la approve da ka sarkar Gujarat jong kata ka Special Environmental Appraisal Committee jong ka sarkar Gujarat kanehi ka we ka point jong ka kane ka EIA kala long kala penyap lupa ya barok kine ki ba kane ka Shri Cement kala penbiang bakumno ya ka approval ki bakila yo hapo Gujarat mentakin pentrekam hapo kane ka jela ka jongi hapo Meghalaya ka point ka balai ka bakongsan ka bangila res ka ni ka jing thok ka jongi ka long ba ha ka jing shisha hashwa bangin pelong ya kino ki public hearing kamtama ka bayde bar ka ni ka jing ti ya umaushun lene ya kino ki marpok kende ki de bandon sha ya ka mining plan kat kum ka EIA notification handre ka bakat kum ka bangilap ha ka ni
ke EIA jong kene ke Shri Cement ba kimpat yo ya ka approval ya kene ka EIA ke jongki ya kene ka mining plan ke jongki na ka sarkar India ke basau kolong ke ba ithamula kolong ha ke jing shisha ke Saipung Reserve Forest ke jengai tang 100.8 kilometer na kene ka projek kat kam ke bapau ha kene ka EIA report jong kene ka Shri Cement ha ke jing shisha hi ba kano ka jaka ka ba jengai ha po san le ne 10 kilometer na kini ki State Reserve Forest kini penhap ha kategori A ta kene rong is ngopla ba kumno ki penhap ya ka hapok ka kategori B kene hi kalong ka A ka jingle butu jong kini ki company da ka bayar de bar ki bor sarkar bar kini ki department ki beper kenang bakin la ban light na kini ki ain jong ka sarkar India ha ka bayar de bar ka environment le ne bar kino ki mining kini ki ain jong ka kendeu jong ka banida mariang jong ka sarkar India teledangi pai syaka disaster management plan jong kene ka company haka jing shisha ka sarkar India hau bunai match arajar arpunriu kala de wang ya kene ka CIMIC safety zone ne kata ka an ke jing yeda na ka jing ki jumai henre ka ba isnga pula kalong bah lai pusan sengi haden ba ka sarkar India kala de ban wang ya kene ka CIMIC safety zone naka India kumno kene ka company ka shna ya kene ka DMP ka disaster management plan hapok kata ka ain ka balada ship bank ta kene hilong ka ka ba pensngo pula ka nyingi kum ka JNC tangila aya kene ka jingtho sya ka state pollution control board bat ngila ai ko piru sa ka SIA bat ngila ai ko piru sya kene ka Ministry of Environment ta kat kum ka jingpau shushu ha kene ka EIA jong kene ka Shri Cement kila kedeu syah yang to ba kene ka arspa khanyo hektar ma kene ka kendeu ka bam seisok ka kendeu ngila ban ong ka kendeu ka bam don kam shu klem kano ka jing survey le ne kano ka jing test tengila pentip ru sya kene ka Ministry of Environment jong ka sarkar India ka BDP ya ka Thai North East Borok kawe bakin screen ya kene ki jing tho bakin page banyak ya ki jing tho ki bangi kum ka sang ngila bu Taka kubor hi kabangi kum keseng ikwa ban pha syaki paitba bat syaki nong snong jong ka jela Meghalaya mana kene ngidang yo i ki pulit kila penlong ya ke jing khenra ya kita ki kali ki ba pengkhen ain ma ki ba ta yit yong ne kino ki jing ki bam phong sit bel kene kita henre ke jing kali ka ong bakat kene ki jing pengkhen jong ka Shri Cement ya ki ain ki kendon jong ka environment nandu jong ka state bat hadu jong ka central kajing keli bangi kwa banbu ka sarkar jalla ayu pinle na kabanta kane hakajing shisha kini ki department ki detang ki nong tre jong ka sarkar bat ngi kenturu ya o minister jong ka environment ubabat hi da o CM buran buram mujongi bu unla ai halor kane ladaya karit kirya ka an ka trekam henre menta pin pengkhenya ki an kajing wan jong ka Shri Cement nadu baneng kong kalong be an nadu pasdang ngila penpau sya ka sarkar ka jing pengkhen jong ka Shri Cement ya ka Meghalaya Land Transfer Act henre hado kini ki sngi ngi i ba ka sarkar jalla kadang sengap jar halor kene kamat daha kini ki sngi ki bala dep ni yo i ba kinong song snong kila bu ka jing ujar sya keleng ki department jong ka sarkar ban penpau ba ka jing thmu ban pelong ya kene ka kini ki arspa khanya hektar kalong claim ka jing bit jong ki trai jaka long menta sya ingin phai ka sya ingin phai lada Sabaro ki department ngila ujor kamdon ka respon kinong snong kila mi sekmat kamdon ka respon na ka government menta ka jingkili ka bakrau ba kan yangi kum kari ba ka jaj benriu lada ka sarkar kam trekam lada ki department kim trekam shengin phai kan lain no stang ban le syaka honorable high court kabron buram ka jongi tangi kum ka JNC hi ka jing syangim jukwa ban ngim juk da smart than ban le chepok court henre lada ki jingkhang jong ka sarkar jelawat habang ila penisai kedar lang ba ki proof ki sakhi ki babiang syaka sarkar jela ban peni ba kine kila pengkhenya kine tanda ka sarkar jela kadang sengap jar ngim ban seng ha ban tit ya ka jingkhang jong ka high court bat ka ba ngikwa ban ya ka sarkar Meghalaya ba nadu menno
kikot kisla ki bala approve hapo Gujarat kin pentrekam hapo Meghalaya kene kedai ke we ke jingkili bangi kuat ba chief minister badan buro mujongi ubade minister jong environment bun ju pensyai seng shengi ke seng han resha upai ba jong kanjat benriwi borok ke we ta kendiat ngi kuat ban pha ka message ru sha kine kitrai jaka what day tat dor ya ke jaka ke jong phi ngidang yo jing tip nang to nang ne ba ke jing thet ya kine ki jaka ki ba ars pa khanya hektar ka dong tang ha ka dor jong ka kendau Andre kini kinong song senong jong ketuga senong ki kilet pat. Bakane ka company ka thet ya kini gejakan na mar ka don kam ya utu umar pok kendau. Ya utu maur song lene limestone bangi ang ka keten parang ma. Andre hatu uni umar dondor. Ublei ula karku yang ida kita ki mar pok kendau ki balai project ya pok ka distrik ke jongi kamtam apa is jaintia bat ka state ke borok ka we. Andre ngi kwa ban bu kejing apil syakipat ba kejing tentu syakipat ba wat de tat dor. Ya kini ki mar ki mata ki ba ubelai ula ai yengi kum kajat benriu kumbang tip ba kajing thet jong ka ki company ya ki jaka khamta ma ki baidon bar kini ki mar pok kendeu kalong kajing thet ka ba kum ba thet jur hayau ngila ban ong namar mentat ban thet jaka snaying tang ban snaying ngida hab ban thet da ki hajar ha ka square feet hande mentale kat notam ka dor jong tu umar kan ngimde ban kemen ya kata kaspa ke bengi yo klem da yo ijngai ya ke kejing yo nong ke jongi ledangi ringi sumar kini ki marpok kendeu ledangi hingi long trai ya kini ki marpok kendeu kat no kejing kamai kat no kejing ruspa jong ki pradok ki prasnam ki jongi henry ke bapen sngosi ingi kum keseng kalong baki sya elam bakala ha kini ki briu ki bawan nabat tangi kentu ya ke sorkar bakan le halor kene bakin kentur ki pajba bakin perkat seni haswa bakin data dor ya ka kendeu ka jongki khamtam kuma kini ki por baka company ka thet ya ka ni ka kendeu omde namar bakin don kam ka kendeu handa ki don kam ya tu umar upadon hapo ka tu ka kendeu ta ba pide ya ki jeka ngi ke jan singi kwa ban pha ka message ke bakliat sapai ba pensyong dor ya umar upadon hapo ka tu ka kendeu nang bukan long ka jing mentoy ka ya pi but ya kitu kiwe kimat ngi kwa ba siam un pensyai syakipat ba khamtam bakumno kata ka approval baka ka jilla Gujarat lembaga kata ka State Environment Appraisal Committee ke jong ka Gujarat kan la ban tereka mapo ka Meghalaya kan ni ke dak jingkeli ke bakrau ngikwa ban bu khmat ke sorka